Chẳng lúc nào banaka liang jonga akan ikan tim tang ada la ya ban pendep la ka jonga hok bada ka jonga kamram ya ban thep ya kabut ka ba kodor ka jonga bat ngadon ya ta ka jingkmi lenti ba akan ni ka por komta ki pajba nong snong ba id jonga selong parliamentary constituency kinyami sakhamat ya ka ban le thep ya ka bot ka jongki da ka jingkermen bada ka jingkmi lenti ba kin thep nam ta ka lawe ka ba pernai nam ta ka jingeda ya kari kaje menru buat kajala ka jongi nam ta ban benne pensa ya ki riti ki dustur ki snap ki bakar pang buat kumju uru da ka jing temu ya ban kentiu ya ka ri buat ya ka jala ka jongi haki liang barok na kentu ya ki pajba no song sunong jong ka shalong parliamentary constituency ya ka ba phinya mi sedhem ban lek ban badan kam hok ya ka hok ya ka ba ka riti penyek kam jong ka ri india kal IFP lek chakmat ban ya thep ya kabut ka baka kodor ka jongpi hoj ni yo I hai kini ki ndiet kenta ba ki nong song slong kila ya mi sir rehem ban ya thep ya kabut ka jongpi para kami lenti ba kani ka jinge jit ka ba ta wan ra ya sibut ba ki jing bha ki jing mentoi ya ka jala ka jongi ro hoi